Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Hadian sibos nam ganti balawan bu ya umau nurem nakabenta mentai ya ko hospital sispa jingtia menta kasngi ya kan ko hospital layo ban pleno da UMLE kamakuran uba Renington El Tongkar bolongru menteri katanat ombam umdi jong kajalla hakajing ipu iping kabada isongkon habakuran hakajing alang uba Renington ulong bakajing ple ya kan ko hospital kalong kajing kermen yaki ba jong ka Southwest Khasi Health District baro kawai kamtam gitu kibawan na kilong ying badong bala khmi lenti la shipos na menta banyo ya ka jaka sumar ka bapaka ula ai kubleru ya UMLE barem uba rolling do uba la long nong pra lenti na ka benta mantai ya kani ko hospital kumukong san haba ajungkuran ulah penpa ya ka jing songu ka bakraw ya ka sarkar jela kamtam yo mentirang ba konrad ki songma bala kongo ban mang pisabyang naka praklur saka arpla klur naka benta ban sna pendam ya ka building jong kani ko hospital ha kani ka singi la ya donlong ru UMLE karani kor ba Pius Marai principal secretary katanat ka kot ka khia Usampat Kumar ka directorate jong ka health service Dr. Ashalam ka deputy commissioner kang kadamai kharkongor bat kiwe ki officer hospital la khambun snamta re ka bakham kongsan ka de bangin ya pitchakmat kumno bangin ya penya jakane ka hospital namar ngitep ba imlam salang ka community jungi ka dankam ka bakongsan ka dankam ya ka law and order ba ka ba ar ka de ya ka kwat ka khian te namar kini kidi atli ki jingdon kam ka ba ni ki briu ki ba shong ha imlang salang ni don kam ha namar them kini atli ni numla ban ya chupran ni numla ban progress ni numla ban le AA ti kumanga ong kani kadi tan ka jingsdang ki bun ki kam ki bungi hab le ni hab thungi ki doktor ni hab thungi ki nurse bat kupta ter henrei nin kadi wat kata compare kadi ka jingsdang ba kat banang nyat ki por ni te bakani hospital kan lok hospital ka ba ai jing sumar ye ki briu ki badan kam da kam long kupta ti ka shulong tang ka building kan sa tang ka building ti bat barakhot kata ka pisa ka bangina punlut ka ki investments ki bla buang ni kin long lut ki ba le no e ka ba ke ka badan kam ya ka hospital ka long ba hakor ki briu ibapang ibadan ha ka jingpang ha ka jingthar ha ka jiut Tapi iwan hospital, idei bandan ki briu ki babat ya kekti jong i, ban yalam ya i syakata ke jaka kaba ki inyo jingarap, ban ai ka jing sumar kaba dei, kenapa ketu ke jingmong ke jingthar kanum dan syu hai. Ti dakani ngala man ong kadei ka sni ke bangiso sarong ha ru mendei tang ya ke shnong makurwat Henry ya barok ka than jo kane ka district jongi makane ka hospital kam tang ya kane ka shnong Henry ka de ya ka district baro ti ngala aru ban ong ngatharai da ka jing social bangadong baklang habang ong ba kane menta nila ban ong ba ka jing sumar menta ka apoy haka kliuyin jongi mensua habani la don ki jingpang ki bakam shitom ni hablet no shejingai ni hablet tum sha sor shalom ni hablet shabaru henry menta kane kanum long shu ni la bat no kala koi hayen jongi kare ki jingka khu yengi lang baro hapo ka district hi baro kawe tumang ni sutu ba ha kare ke jok kapor kapamantah baka jingkot ke jingkhia kalong kaba kodor hadu kata-kata kibabun na kilong yim kiba duk kibasuk lese kasyam shitom niki balik sumar cepo shilong balik sumar sekiwe ki jaka ndrei ngingit scam balengba ni layo peli ya kenika
hospital kepada siswa jiktia kajingerap bakrau na kanta kajungi lang baro namar na kali kajungi ni julap dan ni jumat ya kata bakibun ba kipet ba adadon kajing sitom malu mala dan kajing sitom kaba na kali kajuki hablek sepo hospital ndrai po ka district ijungi ba kumbang ilaya semua mene kajingtia kaba duna ladakwa baletia hospital kajingtia kaba ndap kaba padon ndrai leba kajing plino ya kali kajing siswa jiktia kan yo jingirap na konta ilongyen ilongsen apo kadom kathain kijungi ban nga ai kublei ya kasokar MDA kapala ban penulong ban play ya kini hospital ban ai kublei lu haju papor ya kinong elam kinong mikmat kipala laitno kipala prat lenti kipala simkhya na konta kini hospital ban ha kini kasokaru naik play baga simkhya shisha khampam ha ka koi ka khe nei bangalap ba po ka district ijungi ba ki PSC i sub center i CSC ila penhe i sub center ila penhe ya ki kamera i PSC ila penhe ya ki kamera nanta ya ka CSC ru ilayo ben repair benang penha susu ya kecingdon kam hapo hospital tinga ai play ya kini kesorka kepala simkhya terpang habaya dei bat ka koi ka khe rengkat bat ke department rengkat bat ke sorka ben wara ya kilat inti ben yo ya kecingirap kapa kota na kanta inong song hapo ka district hi borok gawe baki hakabaki o hakabaki nam baki kwa bani I bakandon ka recruitment ka bha ka recruitment ka balong fair ngai kublai shibone ya ka DHS ya ka department ya ka health department hakabaki layarap ban penlongkam ne ka hospital ban ban pli mentangas ni ban nang arrange temporary ban thong sipor ya ki staff bantrei ha kare department ngitip ha ngisko thop ha baban le ya kare recruitment process kong pasimpor hado kata-kata niyo I ba kari sol kan su out hakini dibenai haulu benai menta ya ketok exam kabala conduct si snap tam mansua ti ladangi up laga ke department ka up ba ya kini ki sanction post ki bangelayo nam takana ke spa ji dia hangne on le ka recruitment process kamot pasal sistem tam dong inom patio on pli ke hospital ngai kublai kerpang ya ka health department kepala simkhya banang arrange temporary banang ai casual banang thong casual ban yo ban penlong kumakalong tasni bangila ban pli ya kane ka sipajing dia ban kane ka road cost kabalawan rajing ya ka imlang kesalang nama ko bon ki khon samla ki khem be de ba ki de ki bom don kam ki bom don jam wala ki bon ka kamru haba ki myo kam sarkar kata ka ki jing makna ka bon ba ka jing makala ha ka ki breu ki perkhat ne ketip lepa ki perkhat no mesim lepa haba ki myo kam sarkar ngam la ban klet ke koi kalong kemi ka ba pentengan yang ha ka por be kendu ya som bos reka ha ka ba ta ka por ngala de somla bala tre kam ha ngala don ki kali sausan teli de nda ila kli nga barang baba phile ayu ngaong ngatre kam business himai ila pentengan nga yong tom nei le mo baba kat bayo ka kam mo ngide ban hun kat bayo ka kam ila persang pentengan nga re kam siam yo ina itu kalau ba isngau long desperate ya ka bangai thu bangatre kam la jong namar ngam si tre kam sarkar kata ka de ka road cost ka problem ha ka mati samla jongi ha ka ni dong ki than ki express but perlo ba ka kwa kore ka de tongin pet ei ka kam ka basya khmat jungi rakat ki talan ki boblei tre ka ru ai hang happy bangin petre kam ya kata bangin nom skoma mesin lane bangin nom phai khmat tang syaka sarkar kalong ka badai ngai hap jing mot hadu kata hak bede ke jing wat kam sarkar ha ka bagi nik samla ki express ha ka bagi kwa bagi community bahkan don kata ka fair recruitment ban thung kam thung jam da ka ba bank da ka ba hok hati kam sarkar
Ngasno mesim ha bagi susi roh teng hak bagi samla hanero kibakla kiberkhat baban yok kam sarkar dei tang bat khit ka pisa bat kidon kisamla bapli ki baga susun hedo kata kiba approach hanga ko mono nikmat ko noilam na ka bong to se ba rene ya rabla neni ngin wat da karamro te wa ko me kenat ngin wat da karamro ban priyo kam sarkar ni na ka basti udah ka pisa me kenat ong kajing bakla di kon samla Berbumpa, hak bagi kon samla, watang ban apply kamar, kempa ban apply kamar, bagi orang bangin don bisa bansi. Hadu kata kalau kejing bakla, kan negative thinking, haki kon samla jumi, hakawat kamar kawajah. Baru lebih kene-kene ke concern, kejing snokia, kum karibat kejahat benriu, hak bangin dia berpenbaik kene. Haki baru eka mengaju yok banyak keren, bakini ki college minister, kam tambah honorable chief minister. Kalau begini mana, ya kata tungkam tungjam ke bakhoi ke bahak, hak ki kon samla kin syania halade, kini bersyania akajingla ajong, omde bersyania.